Bungut ki MLA MDC ban noi lam seng bhalang ki lahir sesora hakasi sajan ban lei isngolam haying jong lur sai hinyuta urang ba balaklat nakajisha thombor hakim mender hakasi thodi haisha mati haba kremet gelar pathai kubor MDC ka sora ula pandam juru ya kajing thombor hakasi thodi ka ba kitei briu kilanut banra bat kitiat mensau ban bom bantiet napang New Samlau dia ba ya jan ba ba dan kajing ada ba jan ba ba so kalau kajing do ba khrau yang kesem bat yang asimet bat kumju ya kathani ba ko wei kham tam ba kajing yap kalong da katu kalenti ko ma pila ui kabaar kalong apan remjur ya kajing nuot jong kini ki bar jingla bar jala ki basa ang thepo samati ki bala le ya katu ka kam men lamba ka kumbangi i lamba ki social media ya ki video ba ki dur ki ba ki nuot ban le adu ka tu ban ra da ki tiar gitar katu sisa kala wan ra ya kajing bom song sengan chu ba kumju ru kala pen bitar wat iki pat ba jong ka ri ke jungi tengah so ba ka ba ar kalong ba mentahi ka kamram jungi kum ginom ikmat kalong hoj ban wan ra ka song su song san tan re ka juk ka por ngi hab ban wat pat ikilat kilanti kum no ban le rangkat ki bos nong bat ki trajaka hanga hismet ngasim ba ka ba konsan kalong menta bangi deban ongi itu kita jaka bat ya ki ya ke bor jang senong bakin identify gitu ki beliau makum kini ki beliau ngim depan ailat bakin dan apa ka society ke jongi nakaliang ka MLA lai mkhra ka kong ampring do akol ong ba hakum kani ka por ki ai ka jitai lang bat ki bor sarkar hakum kani ka por ba kari kamat ya kani ka jinja ni don kam ban ai ka assurance ya ki residents jong ka district brok ko bai kam tam le ya ki nong snong jong ka shela bat ka sora constituency ba hapdeng ki jing tunjuk bro hapdeng ka jing tnam jong ka donut ni de ban kan mau ba ban kaput kalong ka basuk an rei ban te song kalong ka ba kham kong san ni hap wat ye gilat ki lenti ki ban teli ki ban tei bat kam tam le le hakas ni tep ni don kam ban pet ba ni ai ya ka jing tep ka bodon burom Yunu somlarang ba ban ngarakit bok ka sarkar bakan la bakan penbiang penbet iki jing pen kre baro kanang bakanum don shu kata kajing kenaan hasilong city kadon kata kaju kajing sngo kadon ke tension ke pasir kai bat kuma ini ipor ni don kam banyarap ya ke administration bakan la bakan te song kani kalau ada ke jok spa snem arpo kam dai shu kapor yangi bangin shu ya khana tang da ka kti pat da ka kam ngi don kam bangin ya pet bah kmi bah kilat kilenti kum no ban te so ti ha ini ipor ko mentahi kata ka dai ka jing yu i jonga ka ba kham kong sal ti hapdeng jong speculations paro ka ILP ngi de ban yo bet ka CEA la dalong ka bala le tingi de ban repeal bet lane kumbale ki states ka sarkar ka jongi ka de ban pet ba ya ka CEA num implement mar hang ne PUE ya kata ka jing ya tengku PUE ru ya kata ka jing long lan kata ka pot ka sam bat ka Bangladesh ti kini ki don ki jing pen i ki bakham sa jangai ti ka session kan wan menta pan ngin sia kanai ni ki kam ya kalau jong pipin ra em ya kan ka isu apa ka ngila dep ya rai bangin ya ra ya ka resolution ti ni yu iba ka government ru ka don online slot ya ki resolutions ta bangin pat tip ki resolutions ayu tingin saya pek in dalaya kendo ka jaka ka bangi thawan sabar jong ka jaka thawan tingi di banya kan mau bangi long shwa kinong yalam jong kari ba kajat penriu bat kani kam dei kapor ban ya keno ini no kani kapor kam dei kapor bangin ya wo nia wat dau kadai be kapor bangin ya ti bangin ya tei bangin ti ya ki foundations ki bajeliu khnang bakum kini ki incidences kinum jasu layo ru ya kajingkran omali ka shela ba balajit sinram luang ba kumunum ikmat umla ban priang ya kum kate kajingja unkor pa ru ikibor ban ai kajite lang bat ki bor sarkar mình là cần đồ mua tụi anh nè, hôm nay cơn như cái này là dừng chờ mình nên các bạn con
kadi wasusi bandang dengan jaga orang pedang ya jing jar ya tiga bar pada kelong ba na kali unjengi ikar pare boro ba kajing khlot ngatep kajur menta ti talat yang ibang simti no bak sarkar kanyat lembagaan yakin do kendo laja tinggal kerpa tangan menta kata kam dai mo pin clear ta jing clear nga menta te anak swan mo kabam dai ta jing clear mo pin clear and kiong tayang khane tang tang shala jela berapa kalau komjo hi dan ki areas ba dan tribals kidan mo pinang tang shala khane kam dai Nakaliang Chairman ke State Planning Board ba Lampor Malngiang ulong bak sorka kalarai bensiu bai luksan arlak segi bahaying jong ba losai nakabantau soldar umwai bolaman saulang hakati kijingja thu ba sorkar kan penlut ya kabai sumar nadong sadong penpa ko jing solem ko jonga ringkat bat ki padpa jong ka nongkrem konsusi bro ko we ya ka jing khlano we na ki khon samla jong ka ni ka than jongi sene apo sora ya ka ba idap daga jing sosi ka ba khrau hadu takata ya ka ba ngim shimla poi prakhat ba kan poi hadu uni pot te ka jing wan jongi sene kalong ba kumway na ki representative jang ka government mawan ban ra ka message ka balang clear ba ka government intention jang ka kalong ban wan ra ya ka syongsan ka baar kam shim la shong thad bat ngilayo ban kem marmar ki prangut ki ban kiti bat kam kut tangata bat shushu kin sadan biang ki bandang syakem shushu ki bidan kiti menen bat menne ngilai de biasem ya ka rai step show ngan wan sini don ka meeting hapo secretariat ya ka ba ka government ka pan kre ban ya ka ta ka ngi so tho sim beng na do ya ka man sim jong brio ngi myo shu Henry ka ba don kam pat ka long manta bangin hapan prakhat ya ka long yeng ka ba kubla kren ni ka prin palo jong apo assembly ba ngi hapan prakhat dapat ya ka long yeng ka ba ka kami ka pe ya ki sangot ki khon te de halo jong ka ta benta ka government ka da ban kre ya ka compensation ban yarap ya ka ni ka long yeng batru ban bay ya ka jinglot jingsep hakbudi bat usoda jongka umwai ubadan menta hapteng jong kajing syak sumar ti menem step ngilaya rairu lai prakhat mengyong ba khanang ba kan state kajing ai sumar yu ngila kanriano yu na po civil hospital bat kilara sipo negrems the government ngila de bikren bat ki heads of jong negrems balada don kam ban khot ye ki doctor ki belong more specialist probably bakani ka case ka government kan take care kata but kinwanra ye ki doctor ki bakhambiang te kata gadi ka message ka bang kwa banong te ngasu kwa ban appeal ba ngim kwa shu ban yu ya ka jing ya pat hapdeng jong ki khon samla namar ya pat ki seng bhalang jongi hapo kani ka jala jungi dang yo abor ki pat te dei no ta daw so banong bangam kano lani ka tukti ano inuru to ang inyawan lang hakaju ka platform namar ka objective aims and objective jungi lang baro kadebe ya kaju ngiyoi bakya pata ka jinglet menen kadai ka ILP ki kren ya ka si tenrei ka government ru ka sarkar ringkat bat ki palok ki badan ka opposition ngilai yang lang kawai kasur na bantaban pass ya ka resolution halo jo ka ILP but ngasukwa banong hakni ka por ba kidang buon sisu ki an ki bang latap don hakti ban pan khanya ki ban trikam ki ban aibor ki manginang la banyada khamba sisu but kawai ka bang sukwa ban pensungo hapi kalong ba ngai segment banyi ya kawai ka fencing kaba kilale hapteng jong ka border India but Bangladesh kila khalam lut kitu ki fencing non protection tingin le kumno gimban si haban ra siya po ka central government
banyak thoi ki bakalong kani ki activities but hang ne ru bawat ki BSF ru ngin hab ban call explanation ki namar gadon bah kaling hapdeng BSF but kini ki breu namar BSF utilize kini ki breu ki ban po Bangladesh ban wan ban penon kami ki but kani nga try kalong very serious ngin hab ban chim kya kam dei tang shani ngang ong ye ki boundary borders jong kani ke jala ki chungi dei the message but sarkar hi klasim khia na manta ban wanra ya ka songsan ngapil sebaro mangidon kam ya ka songsan tenrei ka sarkar kan le ik bahatam ka batong kamtam ban pentikna bakinyo ya ka jing pensaja ka pasrakhai namta kini ki bre ki bale ik kambaman te kum kani ka jing jang ang kan bit prasha bakani kadi ka pre plan kamdei ka ba ong ba ka suwanja along ba kadi ka ba sujia kam to kadai ka ba la da plan ladang shupit ya ka background jong ka jingja kadai ka ba long well planned well prepared today na magata ng imla pan kano ya ka district administration ani pinong ya police department kilale ka ba bahatam dai hadung mentangan siya thui phi ba ka intelligence input jong ki police jong ihapo may khalia kalong advance ma hadu kata nginumlan ya kata na try phiru pinhapan sakhi kata today na magata ng imkwa ban ong ai dai kani ka incidents ka ba ki plan ki brewul pangin tip siya no boleh mo bantan ra ingin na din nang iyang kumni ngintip hi ngimtip tenrei ngasukwa banong banang ni in haban long cautious in haban long ki prepared ya kinu ki on towards incidents ki ban sajang ngimkwa shu ban long kumni ita hi di message